Baro asan liki club elek kai benanam jo kanong ba shlong bakin thop ya ka club ka babat ru ya kanam kum ka ladu ka maulai SC Shlong la jong FC nong kse SSCC nang kiu Iran SC batrang da Jet United FC kilala bakin Korea la ki nam job ki jongki haka round of 16 jong ka lumpung elek kai ka 5th Meghalaya State League ka MFA haka khatway tarik jamang Nalor kita kikin huan yelek kai sa artli ki club balala lem banjam chakmat hakan ke lumpung yelek kai kilong Maram FC bat ka Rumbai Shken Shinria kat ba ka jinga khun hamairang balade banya khun ha pedeng kalang sning FC persya ya kalum pernai sokpo FC lahapan pensange namar ka jingbam aila jong ko sun beneng bat ya kan ka jinga khun on kin ria no pan ya ka shamadan yelek kai jong ko Shillong SSE Stadium bat bakam dong la shai kasngi hakapor Henryo Sobusan janmien ki result na ka jinga khun balalong menta kasngi hakaba kanang kiu Iran kelahap akan yang ya khun ting e ban penliem ya kimus nyang SC da ar la iwe kat ba ha ka jinga khun balalong ha amlarem ka maulai SC kala pen pawi ka surya lek kai ka baklan palat liam ka jongka tat hadu bakan dala bakan penliem ya ka thang Sky Tiger SC da khatway la not kirang elek kai ka maulai bala yu ban thep ya kini kul kilong Robertson Khongria khatlai minute khat pra minute lai pu ar minute watchwa lato sanpun riu minute propway minute justibor maulang propulai minute propra minute samlang rumpe arpu pra minute Fleming shooting sapusan minute plus way Kevin Rumbai sanpunyo minute bat ubasuk lang bina sanpu kendai minute hakani ka kinti jong ka jinga khun ka maulai SC kalawan phai pura byang kum ka kin hun hadian bakirang yelek kai ki bapura ki jongka kilawan phai no asla yeng hadian bakila dap banya shimbenta ha ka limpung jongka the I League 3 balalong ha Manipur hakawai pat ka jinga khun ka kin hun yelek kai jong ka Shken Shinria kalala bakan penlim no ika amnaram SC da arla not bat ekni ki kola thap yaki da u Hesmiki Rumbai hinyo menen arpun riu menen kat ba kala du jong kan lumpung house nam arjar apulai ka Rangda Jet United FC bakan selut ka buit ka bor ka jongka banla ban penlim ya ka Janet P YSCA da lai la iwe kani ka jinga khun ka dei ka bala penlong ya ka ha William Nagar bat bala wan ban sakhi da upat ba belin kaba udah hun shisha jrut ban yo ban pet bat sakhi ya kani ka jinga khun ka baya khan bat kaba da ya byang bor namartat hadu bakut kapor belabu ki arkin hun bakin ya khachwa bat hadien kani la rapat ya ka shaka extra time kaba hangne ka Rangda Jet kla beteng bakan yo pat bakan thap ya ki kul basa ki jongka bat khursan dan ya ka nam jam kat ba kala du usnam arjar khat khandai ka Shillong la jong FC kilala bakin penliem da sana not ya ka Mission SSCC ha ka jinga khun balalong hawa ejer pat nam tam ha ka ni ka jinga khun kilong Ufridi San Wanyang San Punyo minute proper way minute propun real minute bat debor mami tong per sapusan minute plus r kat ba sa shikul ka day ka own goal ha ka jinga khun ha mau kerwan kamaram FC kalala bakan penliem da iwela not ya ka seng samla umdang pelun bada ka ni ka shikul lat hab ya ka ha ka minute ba Henry Pupra da utre marchwal CH Marak ka jinga khun bakhat du jong ka sngi ka de ka jinga khun ha pedeng ka nongse SSCC ka balala bakan penliem ya ka mau phu da sawla not bat ekini ki kola thap eki da u Hardy Cliff Nongbri laipun riu minute Henry pun riu minute Shano Taryang sabusan plus pra minute bat u Chester Paul Lingdo ribu saw minute